Shi sngi shuwa ka public hearing kaba la khot pynlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board, MSPCB, na ka bynta ban pynïeng ïa ka karkhana thymmai ha Daistong, Elaka Nongkhlieh, East Jaintia Hills District, ka Khasi Students Union East Jaintia Hills District Unit ka la hiar sha kane ka shnong ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa ka jingdonkam ban pyrshah ïa ka jingwan kane ka karkhana dewbilat thymmai. Kane ka public hearing la khot ha ka 19 tarik Nohprah 2025 ha ka shnong Daistong. Kane ka karkhana pynmih dewbilat ba thymmai ka dei kaba la tip kum ka M/S Shree Cement Plant Limited bad ka thmu ban pynmih ïa u clinker 0.95 million tons per annum TPA bad ka dewbilat 0.99 million TPA kynthup ka captive power plant ba 15 megawatt, waste heat recovery system, WHRS, ba 7 megawatt bad DG sets. U kyrwoh na ka KSU East Jaintia Hills District Unit ka la pynpaw haba ki la poi ha kata ka shnong, ki la shah khanglad ban pynlong ïa ka jingïalang pynsngewthuh paidbah ha ki nongshong shnong kiba kyrshan ïa ka jingwan kane ka karkhana dewbilat thymmai. Hadien ka jingpyrshah ka KSU ha ryngkat ki paidbah nongshong shnong ka Daistong, ki la pynlong ïa ka jingïalang sha kawei ka jaka bad ka la long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Ka phang jong kane ka jingpynsngewthuh paidbah ka long em ïa ka public hearing, em em ïa ka Shree Cement Limited. Shuwa kane ka KSU Khliehriat Circle ha ka 17 tarik Nohprah ka la sam ïa ki kot lyngkdop ha ka Elaka Nongkhlieh ban pynshai bad pynsngewthuh sha ki paidbah ka shnong Daistong halor ka jingshah ïuhroit bad ka jingshah ktah na ka jingwan ka karkhana pynmih dewbilat. Mandi khana daw se te awareness program ïa ka awareness program. Awareness program ka jingkoit jingkhiah. Iman ni por ïa jingkoit jingkhiah. Se tama i dang at liang pdiang ba. Kum i artoh wan leh bor i chini. Kum i kwah em bynta ïa pa ïa ka bha ka miet imlang sahlang mama. Te to. I ka dwar ka yong ko pa imlang sahlang ka wai ba ko unu unu wa em jingeh yong imlang sahlang wan pynsnaw ki cha kita ki bru ka khmat ani kita ki kynhun. Kita ngai ki jan ma. To in da pynsnaw ki i ro mo. Te ong i em kam awareness program, em kam ïa discuss ko ro i kita wan. Nto ku ong wa u ong i wa ong wa leh kam te, leh kam te im ong. Kat ka jingeh yong ki pynsnaw i kate. Kate. Chong ki u pynbor u khang u pynchlur u khang ïa phi leh. Armbor i u ong ïa phi. Ham leh kam ni ne, kete phi yong kete chnong phi wati. Ïa phi ni ne, ka tep tit ong chnong, ka tep tit dang man chnong mi. Dang man krum kram. Tang ha chnong thar pa mi snya thui. Tang ha chnong thar pa mi, ar pa mi da ki klam, ar pa mi tip, te wa da poi phi, te wan poi phi. Ar pa em ji, ar pa em ji jingtip. Aju sket tai tai. Aju sket teman te em jingtip. Ïoh u to u nong kon bin ïa te chnong. Abha mi. Ar em jingtip. To ïa te ka wa. To poi phi am ni i kulor mar. Man poi phi ni nong ap chak na kini tin phi. Poi phi am ni. Te dei phi chnong tho am ni nong man na. Te da man o pynsi. Ngan da phi man o pynsi. Am pynsi ma ka mong ma di ko si ka mong da ïoh phi i ko wan ni kan kan. To pynsi phi da i chwa da jingching wa i phi sa chnong. La yang yang a klam da nga ma. Phi i am phi o i jingthoh i. Ong i ïoh awareness program. Ïoh awareness program di bynta. Ade mama, phi wan phi kam ki nongïalam chnong mo, kam ki paidbah mo. Te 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 mo ka te teman pina liang pai ki kini ku wa penting sa ile ki tre chnong hi. To to to, ïa to wan le. Hata Kharasiang Nongpyrsiem, naduh i bor chnong, ha waroh i chnong hapoh elaka 90 tylli, da pan i ïa te jingkyrchan wi pyrshah hatai. Am juh leh wat shu doloi yong elaka Nongkhlieh, shu secretary yong elaka Nongkhlieh, shi dkhot yong elaka Nongkhlieh i tymmen rasan. Wi em leh un toh tymmen rasan wi man dkhot hatu da pan i ïa jingkyrchan wa i ni jingeh yong phi. Wi shna ïa ne cement factory hatai ha Kharasiang Nongpyrsiem man Awa phi leh phi direct hatai ïoh phi pynïap. Ban pynjot ïa i ama chnong Derstong. I pynjot ïa i ama itei chnong ba marjan ïong ane chnong Derstong ama Lumshyrngan ter ter. Hynrei nongkong hi thoh sa kata i, hadien wan leh nga nga ïa 90% to sa kata ïa waroh awi elaka hi lyngba jingwan ïong ane Shree Cement Limited. Tadi te tau nga kyrpad ïa itu i wa da ïoh itu i shithi, i wa da i da pan i jingïarap wi pyrshah ïa ne Shree Cement Limited. Wi i e phi kti timun ti diang ïong phi. Ïa te jingkyrchan ïong phi. Dang ong lada ami bor ïong elaka, da duh ite dkhot ïong elaka, di nongkitkam ïong elaka, ite i chnong, i waheh chnong wa em waroh hapoh ïong elaka, wat ato synjuk ïong i waheh chnong wa em hapoh elaka leh da i ïa jingthoh wa i pyrshah heini. Lada ki ar sngap i, ar sngew ite jingkyrpad ïong i, nga sngew nga da bha noh i ama Derstong lane i chnong marjan wi mih chnong noh i, wi mih elaka noh i dane nongkhlieh elaka ïa leh sawit elaka. Ïa u pan ïarap elaka ïa ïarap i. Lada am ite i waheh chnong ïong elaka lane ite bor ïong elaka ar em chimkhia ïa ne jingkyrpad jingud jingïam jinglynñiar ïong i. Awa ite i khon i pateng ïong i dai man i am ite i nongkhrong ha ri lajong hani harud chnong ïong i man i nongkhrong. Dai man i leh i ite i wa makia, dai man i langknia, i wa shah pynïap ite i bor ïong ate, i bor ïong ate company Shree Cement Limited. Ite daw nga kyntu ïa ini waroh. Khamtam i nongmihkhmat ïong i, da duh Madam Santa Mary, i mih ha shakhmat, wi sngap ïa jingud, ïa jingïam, ïa jingjynjar ïong i. Ami khon chnong, ami khon elaka. Nga kyrpad ïa u Deputy Chief Minister, ïa u President Dr. Sangma, man am khusi, u pa ïa jaitbynriew ïong i. Ïa u masi ma la da ka Deputy Chief Minister ïong i. Wi pa ïa ne jaitbynriew ïong i. Am jooh leh ïa u Chief Minister u Conrad Sangma. Wi sngewbha ïa ne jingïam jingwon di khon shnong. Wa dei shah kata. Wa dei shah. Ïa shah bynhap ama hate dujok ting ïong ane Shree Cement Limited. Nga kyrpad ïa ki, i shu bun. Da dep ïa pynbeit, da dep ïa pynsut. Hynrei ni da ïa pynbeit. Wa da kata skit ïa don. Ïong ane chnong ïong ïa elaka ïong ïa. Nga sngewsih da kata. Kyrpad ïa ki ami nongmihkhmat. U pait u sli ïa i ma jaitbru. Ïa elaka ri muluk. Am jooh leh jaitbru ïong i wa khian pait. Aro hai shah tnab i. Lane shah pynbeit i. Hitai tkhar poi i lane hitai i myndari. U pynngat phi ïa ka, hata roi te par, wa nga da ïoh, nga da roi te par, nga da sngewbha ka ri ka mat ïong nga ri mo ka na phi long. Tang nga bai sbun ïong la ri ïong phi. Kano, ada na ho, tang nga bai sbun ïong sa tiar phi. Di bynta wa pynluphu. Di bynta te li air pollution ïong ate Shree Cement Limited. Ari ïong phi, ami nong song song tang nga bai sbun. Kamu. Wani to jingleh ïong ite i riew em bor ite wa ong i. Amu ju ong i shi ate i high level he. Di bynta i jingmyntoi ïong ite high level he ko pynïap wa i em i khon ïong shnong. Khamtam ini shnong wa em ini. Pramar chan. Ta dini ktien wa khajiak. I khublei ïa phi ami nong song shnong war ha ïa nga phi. Hate 1000, 2000 ar hoi nga phi i man ani amate san snem don i. Ani to lada ïoh ayin da haduh wa kut kut ane pyrthei nga wa phi an pulut unu mu ïong mu leh dani. Lada lut unu mu leh leh sa mu ïong na pok khyndai ti adep da te lada lawan no. I chano yu di kana phi nga i ar jene yut da na chano nga ïong i kana phi. Di te daw nga kyrpad ïa phi ami nong song shnong. Mynstep lada pat lada khe lada. I pynkhreh i leh dang step shatai. Wa pynïoh i sa pyrthei wa i. I pyrshah sa ki da ka duk mynsiem na. Du mynsiem i ban i pynïap ïa ka jek ba ka jek u ring ïa sti ring ïa ko ïa te khon ïa te pateng ïong i. I mih mynstep i pyni cha pyrthei i pyrshah. Khublei shibun nga jingpan jingkyrchan na u pura da KSU. Wa da poi ka ni ha, da poi ni ha, hane ha chnong ha thoi ïong i. Wi i arhoi i sting luti. To u ïa em lang i chirup chirup, u kap luti, lada pat lada khe. To i man skiat. Am ite i bru skiat iwa am uta wa Kiang Nangbah lane am uta Tirot Sing wi maya ïa ne jait bru ïong i wi ïada di te i pynne pynsah ïa te along bru mar bru ïong i am ite bru ri pait si pnar ïong i ïa ji ïa le ïa ji be ïa ji i pyrshah ïa uta u mynder ri lane uta u dkhar u poi ïa ki jang haduh am ni wa tang shisien la ar ïoh i ïoh uta u bru au nu uta u bru u tri ïong uta company ïong kur u ai noi dur daru nga ong nga. Ïa ki ani haduh ani ni wa lek ïa kyrchan tylli tyllai u ma to dang u jait bru, jait bru Pnar ïong i lane u jait kur Pnar. I am u bun u lang sngew sih lane pyrshah jur ïa ka jingleh u heh chnong. Mite daw. Nga u heh chnong wa dang sajiat ha to atrik. U heh chnong wa chipor wa pynte ïa jingïalang. Am i raya dorbar chnong wa da wing u heh chnong. Te daw. Man i am i pait nongshong chnong. Sngew chem jingeh ba i wing lane i pynbait ïa na kynrum kynram. Du hi bor chnong hi shi atu. I nongrim i nongshim kabu iwa da shim kabu ïa ne kam i bor ïong ne company. Te dei te daw i u bun u lang hi sngew pyrshah jur i man ar em le ar am i rai chnong. Dei te daw kan ïarap i u bun i tnat sorkar i seng bhalang i nongshong chnong hapoh i raka nongkhlieh. Pat haduh i nongmihkhmat i tnat sorkar bapher bapher i da ïa kyrpad i ïarap i hone por i bi i chem jingeh. Te ni te daw te ni i KSU le hane Khyllipmat wa da ïa em lang i jong i te ïa luti le step ngi man ïa shim bynta i por waroh ji pynduh pyndam ini jingeh i jingkhuid. Te nga hani Khyllipmat pdiang sngewbha ïa ki. Waroh i, ama i poi, haduh i secretary chairman, haduh i dkhot. Te ama poi i u suk u kmen shane i ïa jingtip. Jingpyntip shi i nongkyndong i u dang sah ha beit ha duna haduh ha pura puthi man haduh i u bun i liang. Sa dei te daw nga u heh chnong hane u heh chnong ha chipor te kyrpad ïa ki wi i jingmut i dei uwi at ama program u ki temba i. A jingthmu ïong ki hi poi hane sngi am da pyntip i chi i ama village organization awa em hapoh a chnong Daistong ïong i. Da pyntip i le wai poi hane sngi artoh ïoh i ïa pynmih ki jingkulmar ki wa aino aino re hapoh chnong poh tho ïong i. Hynrei at ama chithi wa da pynïoh i la pynpoi i. Ha nga ama president to ong i ïoh i ka awareness program halor a koit a khiah bad am ju leh halor a jingchah ktah. Lada i chah sngewbha i ka Shree Cement wi chna lait luid o ïa te cement plant na ïong ka hatai ha Kharasiang Lumpyrsyn. Ni te daw i na liang ïong i i da pdiang sngewbha ïa ki hone por bad la toh halor uni u lum wa da ïoh i ïa ta chnong ta tho ïong i bad am ju leh da ïoh i tai madan tai lyngkha tai pynthor ïong i chatai a jaka chatai a tho a wa da plan i wi chna ïa te Shree Cement Limited. Te i da liang hi ïong i ami man be em ma jingsngewkhia wa khru haduh te te wa man da pait i chata a tho Wa i wa heh i wa sian i da i pateng i ïa i. Am i khon i kti yong i. Lada a cement plant poi ïoh. Ar ïoh da i pateng. I te i khon i kti yong i. Wa mynstep myndawi. Ni te daw i da pyrchang i. I ïeng pyrchah. Wi ïa leh pyrchah. Wa ada ji bor yong i. Wi khang pyrchah. Ïa Shree Cement. Wi chna o. Ïa te plant yong ka. Lane ïa te factory. Pynmih cement na yong ka hatai ha Kharasiang. Ni te daw i da ïalang ïam ni wa mynstep da TV a public hearing da poi ïoh. Ar em de ji khang ïa ka. Ni te daw i sngew kmen i hini por wa da em ini paralok ini seng bhalang na yong a KSU East Jaintia Hills wa da poi pynsngew i ïa te a phang a jingchah ktah a yong i lada i ar ïing tylli wi pyrchah ïa ne Shree Cement Limited. Te daw pdiang sngewbha ïa ki. Te na liang hi yong i ami man bei ama da ïing pyrchah hi naduh u sdang i propose ïa ne project. Hani ha Kharasiang i ma ïoh sai ar hoi kynran de ni. Lada sngewthuh ama ong to jingrwai sha mynsiem la ka thma ka nongjur lei lei ngin ym kynran. Te daw i te ïing skhem i lada man ada man i le lada jop lada rem i le i ïing ba i hajuh bad ïing i hote nongrim ma wa skhem wa i le ba i chakhmat. At da ïa i bor yong i. I te daw hone khyllipmat yong ne por nga sngew pdiang burom i ni paralok. I wa poi hone por wi i jingchi i halor ani program ki wa da pynbait i ama kynja awareness program. Wa ei ïa ka daw ka jingpyrchah ha ka MSPCB to em ko san tylli. Te kwah u pynsngew ïa phi ïa kata ki mat kam ka jingpynche wa u MCN ïa phi. Ka mat ka wa nyngkong. To halor ka phang ko wa i pyrchah ïa kani ka Shree Cement Limited ko wan ha Daistong. Ko wa ar da dawa i ka phang to u pyndam noh ïa ka public hearing. Ki bynta ki nongrim ko wa i leh dawa i na ka sorkar ka tnat sorkar ko wa pait ïa kani ka bynta to kamni ko wa nyngkong. Ka ktien nongwei ong i hini to illegal transfer of project site land. Ka bynta ko wa nyngkong ka nongrim ko wa pyrchah wei dawa i u pyndam noh ïa katai ka public hearing to ka khyndaw. Ka thaw chong katai ka project to mem lai ko kat kam ka bor aiñ. Ko wa kani ka bor ka aiñ ko wa da chna kyrpang ki u ïada ïa ka khyndaw ka chiap ka yong i kamara ong u chairman tu to ka khyndaw ka chiap to ka tynrai yong ka jingim bru. Te la tu wa sdang hi da man bi aiñ chwa ko ki kani ka public hearing ha ka jingthoh yong i cha ka MSPCB le pynsngew i. Te dang ïa kani le dang u la luti chu i chaphrang mran dien i ïa ka jingbud dien ko wa lyngba ki RTI. Wa kamnu di u dkhar bar jylla ko ïoh u thied khyndaw ka chiap ha i hapoh ka Ri Lum ko wa maya ka yong i hini ha Khasi Jaintia. Da lei lei ym ye haduh ni ka sngi kam ka jingpynsngewthuh ïa phi. Wa i leh wa ym ye ki dkhar wa ïoh phi ym pu em ki dkhar chini wa ïoh u thied thaw thied bhaw. Ïoh chna ïung ïoh khih u khan wa to em kata ka aiñ ko wa ong ki ka Meghalaya Land Transfer Act. Ko wa ka daw wa ym ye u tre nongchong chnong wa man u bru lum pra jait pra doh pra snam yong i u da ïa ka khyndaw ka chiap cha u dkhar wa man u bar jylla. Te ka tynrai ka kam yong kani ka public hearing yong kani ka Shree Cement plant le pynchong nongrim ki ka halor ka kam bi aiñ yong ka sorkar ko wa ka sorkar chna aiñ ko ïada ïa i hynrei ka sorkar chwa wa khang. Kata to ka point ko wa nyngkong. Ko wa ar. Da pyntip i le cha ka MSPCB da ïoh i lyngba ki lad pathai khubor wa phi kam ki nongtrei chnong yong ka Daistong. Da mih ki wa pyrchah ïa u pynman ïa kani ka public hearing. Nei daw ki nongrim ki wa skhem ka yong phi ki nongrim ki wa toh ka man da pynsngew ka man bei ntu le. Da khana i sorkar wa i lem ap ïa katai ka rai yong kitai ki paidbah ha ka Daistong. Lem ap to em ki bynta wa khang khang ka bor yong ka aiñ. Bym ei ki bynta ka. Ïa chairman ni ami khon yong a chnong Daistong. Te am ju leh i khublei ïa ka sing KSU Khliehriat Circle East Jaintia. Wa da poi kyrchan lang oi i. Wa sngewthuh o i jingeh, i jingchitom, i jingjynjar, i wa mad i ha jingim yong i ami khon yong a nongchong chnong yong a Destong. Am wa da tip i chnong yong i, u waheh chnong wa da ïaid lait u i kyndon i aiñ yong a chnong a Thor. Ar em leh u, ar am i aiñ yong a chnong a Thor. Ar em ap u ïa a jingrai yong a chnong a Thor, hun u de ïa a ri a muluk yong i waroh i ni daw, to ni daw a spah. Te kwah ong i, ami nongpyrchah yong a public ïa kani ka Shree Cement Limited. Wa da mynstep da em ïa te public hearing, mynstep i pyrchah i, i poi i hini le ni bynta yong a te u pyrchah skhet i pyrkhat i lada poi i, lada poi skhet ani a Shree Limited Cement ha chnong yong i, mynrit, mynkawi, a future yong i, ar tip i am nui mani a le er wei i ri ni da man no ar khot dia um vidi i, i bom khamtam ïa jingrep yong i hi. I da duh i ïa spah ïa mariang wa u Blai u da ïoh i, am ong ktien yong u, ha ong u, u da ïoh i ïa mariang i to i mani i nongpait i nongsli ïa ka, ar to i nongpynjot ïa ka, hynrei to mani i nongpynroi pynpar ïa ka, ar to i dang pynjot ïa ka. U da ïoh i ni to i ar hoi pynjot ïa ka, te kyrpad ïa ha waroh hi i khon yong a elaka Nongkhlieh. Sngewbha sngewthuh ini i jingjynjar, ar to duh ha chnong yong i hi. Manda poi ini a Shree Limited Cement dei pynjot ïa mariang yong i ha waroh hi ha elaka Nongkhlieh, ha waroh a elaka yong i, ar to hi duh ha chnong Destong hi. Am ju leh i chnong i u para marjan marpa, ar hoi i mani i te i nongdai. I nongpait ki lane i te i nongkñia, i long lang kñia tang namar ka spah, tang namar ka spah ki kloi ban long ki lang kñia te, tang ba ki sheptieng kita ïa kita kiba ki pynïap ïa ka mynsiem ta ka daw ki ri ki smit ki tieng kim nud ban phai ban mih shakhmat tang na kata ka spah, hynrei kim pyrkhat kaei kein ban jia ïa kaba lashai lashisngi lada ngi shah kumne, lashai lashisngi ngin bam da ei, ngin dih da ei. Te kumta ngi dei ban pyrkhat ïa ka lawei ka jong ngi. Khamtam ha kine ki sngi lada ngi phai sha ka liang ka ri, sha ka liang ki jaka, ngi ïohi ba ka ri jong ngi kumba ngi tip ka ri Meghalaya ka ri Tibri Tublei, ka ri kaba la ban ong kum ka ri Kanaan kaba la tuid ïa ka dud bad ka ngap. Hynrei tang na ka daw jong u mynder ri, ki khun jong ka ri jong ngi ki kloi ban die ïa la ki khun, ïa la ka ri bad ïa ka jaitbynriew kum ka jaitbynriew Hynriewtrep. Te wat ai lad, wat shah ba ka spah kan pynjot ïa ngi, wat shah ba ka spah. Tang namar ba ka spah ngin duh ïa la ka jingim. Hato phi kloi mo ban die ïa la ka jingim tang ha ka dor kaba 1000, tang ha ka spah phi kloi ban die ïa la ka jingim? Wat ai lad kumta, wat shah ba ki buit jong ki heh spah ki sai pan da kaba pynbieit ïa phi. Hynrei to ïeng skhem ha ka nongrim kaba kumba ngi ïeng mynta. Te kumjuh ruh nga kyrpad ïa ki seng ba kin sngewbha ban kyrshan lem ïa ngi na ka por sha ka por. Kumba hi ngi tip ba ha kine ki sngi mynta ka spah, kumba ki ong ka spah ka kren briew. Money talk, money walk. Haba ngi don ka pisa ki, hynrei wat shah ba ngin long kumta. Hun ïa kaei kaba U Blei u la ai ïa ngi ka spah ka phew. Kat kane ka mariang kaba ngi la don, ngi la don ka spah hangne, ka dud ka ngap ngi la don lypa hangne. Wat kwah ïa kata ka spah, lashai lashisngi da la wan kata ka cement, ka Shree Limited Cement, ngin sa long ki nongwei kumba ong u Soso Tham. Hato phi hun mo ban long ki nongtong briew, ki nongtong um jongno re jongno? Hato phi hun sa mo ban long kum kita? Hato phi hun sa mo ban long u shakri, ka shakri jong ki poi ei? Hato phi